Kam u pyngiar skhem i doh i phad. Bad pynkhuid u shuh ïong i. Ïa ka bai lang wa nga ha u prah. Ka sñiawsuk. Ni bha i ki ong u ka bai lang di ong nga. Wa ïa ladu ne u ma heh, u ma heh wa dih smuk ba ïa ka bai di tai. Semen semen. Ha pyrdi tu tu ïa ro. Te ïa li bam chip ni dih Pepsi un ba ïa. Ïa ra ïa bor. Te khublei ma heh ne ba. Kani ka jingïaklam ni ka por man wa ka ma leh badminton. Wa klam ni ni leh klam, wa klam ni te leh klam. Ka dei jingïa ma heh dih smuk. Kani ka jingïalang man wa chong chit. Te ha kani ka por dei wa burom ïa u chairman wa pynlai ïa kani ka jingïalang. Bad kamjooh leh ïa u candidate ïong ka 26 Sumer MDC constituency. Bad ïa ki waheh ki em chadem chatimun chatidiang mir ïa khoh pyrtuit khoh khmut khoh khmat. Bad ïa ki nongshong shnong ïong ka 26 MDC constituency ki wa wan na ki 22 tylli ki shnong baroh. Ïa suk u ïoh ha wa em bi kamni. Niar u ïoh ïa ki jingïalang election wa u ïoh ïa ki nongklam da ki phaw phaw ngut. Kani phi ïoh ïa ka jingshit rhem ïong phi hei wa wanrah ïa ka jingkylla ha ka imlang sahlang ïong i. Te u chairman u man leh u referee ïong kani ka jingïalang. Hei jingskhiat rap kwah u klam slem. Neba da buh hi ki mat, so tylli ki mat u klam. Hynrei kam u referee ha pyrdi jingklam lada sñiaw ïa u da rap slem, e da yellow card tak ïa u chong. Te ki mat ki wa kwah u klam man ki kamni. Ka wa nyngkong man ka khubor na ka bynta ki khon ïong ka shnong Mawlait hini. Ka wa ar hi jingïatoh wa kani ka party VPP, Voice of the People Party. Ka wa le hi jingïatoh wa ka District Council, ka wa ong i ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Bad ka wa so hi jingïatoh wa uni u khynroo heh wa na shnong Umkyrpong wa da ïatoh u him ïa kani ka jingkhia ka ïong i paidbah u mih shakhmat. Bad u klam leh ïa ki mat ki wa ïatoh wa kani ka election. Te ka nyngkong duh na ka bynta ki khon ïong ka shnong Mawlait. Ka ïa kwah u pynap pynsñiaw ïa phi hini. Da sñiaw ïa ka jingklam ki wa hashwa ïong nga. Da pynïoh pynkdaw ki ka ïa ka da ka shnong Mawlait. Nga kwah u kyrduh khajiak chadien. Lyngba ki parom ki wa ïoh malu mala. Em ka jingjia ka wa sñiawsuk bad ka wa miet ka wa bha. Ka wa jia ha kani ka shnong Mawlait 87 snem mynshuwa. Bad ïoh lehse na phi ba ong phi u bru u wa dang ha ki juk katni ïa i jingjia wa ka mite rukom. Kate ka jingjia jia ka 10 tarik u bnai wa 6, 1937. Ha ka wa kani ka shnong Mawlait ka ïong phi, ka shnong ka wa maya, da sai ka ïa uwi na ki mawlynnai u wa da tipmit da ka state, da tipmit da ka ri India, da tipmit ki wa bun ki riewstad ïong kani ka pyrthai. Ute da u late Professor Barrister Pakem u wa da bam duwar ha ïing ïong Blai ha u snem 1999. I leh wa duh u kyrduh ïa ini waroh. Ym ïoh len skit ka mar pynsñiaw kini waheh. Ong ki wa ha shnong Mawlait da man ka shnong wa che. Ha wa chong leh ni pait ïa nga leh u bru wa rap uiñ rap lai, duh lai sha Mawriap, lai sha Lakaseiñ, lai sha Umkyrpong, lai sha Mawkhaiñ, lai sha Laphet. Ki wa bun ki thaiñ, ka thaiñ Sumer wa da poi ïa. Ïoh skit ka shnong Mawlait ha ka em ki ïa ki bru ki wa da tip da stad. Bad khajuk khajak wa mlien ïa kam ka jingpyntipmit ïa lade. Neibhah sngewthuh hini em katto katne ki wa tipmit ïa nga lyngba ki kam ïong nga. I pyrtuit ïong nga toh u Kerlangso, ka shnong ïong ka Beimen, ka Beipun ïong nga toh la Tuber Sohshrieh. Da man shnong Manthaw ha Thiah West, bad da wan shong kha ha shnong Rymbai. Ka shnong wa shong kha lang u candidate ïong phi, ute toh u khon khynroo da Kheiñkor Tangliang. Sngewthuh i wa kam ka shnong Mawlait. Ïoh lehse lada ym ye phi emlang wa i ha kani ka jingïalang, em phi katto katne ngut leh. Hynrei sngewthuh i wa lyngba kani ka sur pynsawa, em phi ha ka ïung, lada em phi ha ka jinglynga, em phi ha ka jingpisa. Him wa kani toh ka jingkhut ïa phi. U ïasoh lang phi wa i ne bynta wanrah ïa ka jingkylla ha kani ka thaiñ, ha kani ka dong ka chnat ka ïong phi hini ha Sumer. Ïohsngew i wa na ka shnong Mawlait da bun kiwa bit wa biang kiwa da mih neini lyngba kata ka spah ka phaw wa U Blai da kyrkhu ïa kani ka shnong. Kyrkhu U Blai ïa ka lyer wa biang. Kyrkhu U Blai ïa ka spah mariang wa biang. Kyrkhu U Blai ïa ki khih ki khan ïong phi ha ki bynta wa pher wa pher. Hynrei kaei wa em kam i toh buh ïa U Blai ha khmat. Kini toh ki jingkyrkhu kiwa U Blai e ïoh i, hynrei lada pynemkam bakla i, ïoh lehse ïa poi ka por daw duh ïa ki. Khnang u ïa lait u him i por u pyntbian ïa jingklam ïong nga, dei ba poi noh sha ka bynta ka ar. Ka bynta ka ar kam ong phi u klam shaphang kani ka party VPP, Voice of the People Party. Kani toh ka party kawa da suit da shor ïa ka ha u snem 2022. Ym ye skhet u mutdur la hei dur mutdur bru ïong i. Wa ka party ko dang lai luti dang duh le soo snem u ye ko pynjeng haduh ne ka sngi soo ngut ki MLA wa uwi u MP. Bad kata ka jingem ïong ka jingïoh ïong i ïa uto u MP toh lyngba ka jingkyrchan kawa khro kawa na kani ka thaiñ Sumer ïa u MP u em burom ïong i u Doctor Ricky A J Syngkon. Ïoh i lada pait i ïa ka jingïaid luti ïong ka party, ong ka party to revive, to restore and to transform. Kawa mut ban pynim pat, ban pynbha pat bad ban pynkylla dur. Ini toh i por rep riang saru ïong i. Ïa leh i shaiñ ïa ki khyndaw, pynim ïa tu ka khyndaw. Manda dep pynim ïa khyndaw, bet ïa u symbe saru. Manda dep u pynbet ïa u symbe saru ha ki aïom kiwa biang kiwa toh, mih u soh ïong saru, pynwandur ïa u, pynlai kam ha ïung ha sem bad ha kiwi kiwi ki bynta ïong i. Ka jinghikai ko ka party, ei ko i ko wan lyngba ka jingsaiñdur ïong Blai. Ei ko i ïa ki nongïalam kam u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ei ko ïa kiwi kiwi ki stad pyrkhat kiwa em ki kreh ki khih hapoh NEHU itai.